Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ni kimat kijura kiba kum kaseng ngikwa ban kentu bat banbu ahmat jongki pari ki barto persna syaba kinlet ban thap ya kabut ka bakodor ka jongki hakar nyutrik jong mentau penai ban jit kita kinong sensyar ki ban sensyar halor jongi yakni ka sansnem ka ban sawan kalong halor ka KLP ke de kataka jing angnut ba ka jing trang jong ajai penriu menta da ki phautri kisnam hausnem aja khat khandai ho nilala ban penbor ya kinong sensar ki jongi ki bedon hang te po yang dor bar thauan bakin pas ya kata resolution dan eka ka jing thua ka bakin pha da ka we ka sur baru rup hongut kita kinong mi khmat jong jala sya ka sarkar India ban kentu ya ka sarkar India ka dei ban snano ya ka LP ban pentrikam ya ka po ka jala ka jongi de sosi ka long ba nadu usnam aja khat khandai tat hadu ka ni khlip mat hakabangin sayo pat banjit di kinong sensar ki jongi nang ta ka ni sansnem ka ban sawan kani ka jing angnut jong ka jai penriu kala shu sa teng kumba kalong hakipor ke ban shwa mentar kala shu sa teng tang ha kata ka jing ong jo ka sarkar kemi bakitang examen sa ekni ka jing tho kabla pha da ka sarkar da ka ying dor bar thauan jo ka jala me ka hali ber kowe tengi kum ka seng su ban kentu ya ka jai penriu ya ki pat ba nong snong jong khamtam ye ki pardo pasnam ka jat benri golong bahaba philet ban thap ya kabut ka bakoror ka jong pi phya ban bu nongrim ba KLP kan de ka we ni ki an ke ba sarkar ka ba thmai lada kawan kenu ka parti la ni ki kenhun kin yawan ban thaw ka sarkar KLP kan de ban de ka we na kata kamat ka ba kila ban petrikam hakini sansnem ki ban sawan namar kum ka jat benri ngi de ban sothu ba ka jat benri nyautrap bat ka jat benri pat riulum garu napo garu ngidi jat benri basitro hapo kasni jong ni perthai malada umdon ka jing perking ya ka jing rung jingmi khamtam e jong ki briu ki poiwer ki poi hab na sikoi ki jala ba na koi gari ru bakabama ka long ba kan poi ka sngi ba ka jing bun pat jong ki wei pat ki poiwer ki poi e kan khambun pat ban yangi ba ka jing ma kan bu ya ka jat benriu ka jong ni kinong sensar ka takapor lada ki wei pa ki jai benriu ki tam kin salong maki kinong sensar ba ikini ki an ki bakarpang ki bangingi don hadu menta kum kalang transfer act kala ban suduk no bat kiwi jing yada ki bakarpang ngin senom la ban yo kaw maru kalong bayo ki urlong kitu ki kentien jong melung so tham bayo ngi kalalong kita ginong tong bat kinong tho ding jong nur lada ka jingbun pa jong kiwi pat ki jat ban riu ka khambun pat bat nyangi ngi so ban bu ban kentu ye pi ki pardo parsnam ba hakani ka arnyo trek shwaba finlet ban thap ya kabut ke bakodor ka jong pi phya ban pensong nong rim kita ki mat ki jura ki bakajat benri ko don kam ni kentu ye pi ba filet ban thap ya kabut ke bakodor ka jong pi ba fin pet benia kinu kita ki kertong lani kinu kita ki parti ki babu ya ka an kum ka ILP hakmat do jong ki haki ta ki policy tri kam ki jong ki khnam ki ni ki sansnem ki ban sawan ya kata ka jing anglu jong kajat benri ban yo ya ki an ki ban khanglat ya ka jing rung kerthap jong ki menderi lani kita ki poiwer ki poi hab ban khanglat ban yadai ka jinglong bakerpang jong ajat ban ri ko jong ni hakani ga ri ga bi ka jong ni kandang yai ne haki pateng ki ban sawan tingi kentu se sisen pat ya ki pardo persnam ba sobha ban bu ya KLP kom ka we ni ki mat ki jura ka ba fin pensong nong rim ha ba filet ban nyon yu tu budam uba kordor ba don bor tam ba don dor tam jong pi haka ar punyo trek nam ngin la ban jit ki nong sensha ki badan sisa ka jing khli nam ta jat ban ri nyo trap hi borok kowe Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela